Kani ketika Batesi TV, bat pidang pet yaki kubur baman kasni, balawan rasha pi da ka Orange Nissan, lom so po niya Fabricate Shillong, ringkat bat ka BDW International School Nongmansong, Langkarding Shillong. Admissions open now. Kumajulek malau snem ki jaj benreu Karbi hapok kalama jangka All Meghalaya Karbi Association kila penlong biang ya kejingnya kenduk lang kaba arsngi kabala sedang haka arpu kendai terik u kelalengkot arhajar arpo haka senong purdua karpati haka bala sakhiru daki hajar ngut ki khon ki hajar jangka jaj benreu Karbi ki bala wani shimenta hakini ki arsngi. Kajing temu bala penlong ya kani kajing ya kenduk lang basisin sisnem kalong ban lum ban lang bat ban wan rae kajing ya jan hapdeng para jaj benreu Karbi ki basa syakleng ki jaka jong Meghalaya bat wat syabar jong jalaru ban penim ya katnerai bat ya kariti dostur balabu nado hendai ukulong ukuma. Kajing temu bakongsan jong kani kajing ya kenduk lang kalong ru ban ya tai halor shibun ki kam ki bay dei bat ka bhagamet ka syong suk syong san kam tam ban kentiu yala ki jong ki jaj benreu hageliang baro nado ka pule ka puthi ka roi ka par ha ka imlang ka salang kumba ki jaj benreu Karbi ki dang dei ki jaj benreu berit pat hapo ka jela Meghalaya. Hagani ka sngi na kaliang jong ki nong yalam jong ka All Meghalaya Karbi Association lane ka amka kila IT ru ya ka dorkhas sya MP ka Shillong Parliamentary Constituency Uma Vincent H. Pala ubalalong u kongsan ba unpet bat khmi lem ya ka jaj benreu Karbi bat banwan ra ru ya ki skim penroi ban penbha ya ka auditorium ban pendep kloino ya ka conference hall bat kumju ban shna ya ka jaka syong pat ba ha ka tai gemadan na ka banta ban penlong ya ka lempung ka basisen sisnem ha ka juk ka jaka bala ju penlong man lau snem. Hagani kejing ya kenduk lang ka ba arsni lawani simentaru dau MLA ka Nongpo constituency uba Mineral Bonds EM uba lalong kumu sumbut kongsan u MDC bat executive member jong ka Karbi Anglong Autonomous Council u Rob Singh Teron u president jong ka AMKA u Owen Terang bat kiwei ki reurang ba ki nong yalam rai ki bongthai ka tai ka thain ka amka hakani kasngi kalapun kup buram ru ya sangut ki klawat ke jaj benreu Karbi ki balai don benta ha jinya ki hill state ban penyo jela ba pura ya ke Meghalaya ki dei ki nong shong shnong jong shnong rong mesek gilong ki badan bok sibun kum ki nong shong shnong bagi im hakani gari India ka bi hai nei benta jong ka jela Meghalaya ka bi ki jongi ha ka bangi yo bat im lait lut hakani gari ka bi ki jongi kadi ke secular country ke bagi khot aga ketin nongwei kari ke ba ginla aban bot ya laga jong ganyam garukom ya laga jong gan riam ga bet ya kal jong ke culture kariti ke dustur ke jongi bat ka sakhi naga bantaga ni kalong kajing penkop bor ga ba kerpang na kaliang jong ka sarkar India nadu usnem khat kendai spa sanpau hak ar phon riu tarik u Januari hak bala chna kerpang ya ke constitution jong gari India ka bagi ke jongi hak bala don ke jing itu ka ba kerpang na ka banta ke jongi giret pajru khamtam ke badan hak ne ka dong satei lam mingi hak tu ka por ke dang khot ke ka undivided Assam gedang ngatlang hapo jong ka Assam kisgi ki por ki ya kibun ki jaj benreu gidan Andai kari ke baik ke jongi lengba jongi nong yalam hak tu ke por. Da ke jing perkhat jengai ke jongki. Kila besut aga constitution. Bada ke jing tri system jongi nong yalam jong ke jela ke jongi. Ki beladan bentah aga constituent assembly. Kum ke jong Reverend JJM ni Holstroy bat kiwei. Aga bang ilayo ya jing itu ke ba kerpang. Lengba jong kernit ke bah ndriu. Ke 6 schedule ke bang itip. Ki kolshor ke jongi ki im gi ke jing rai tenrai ke jing shat tenrai haman lagi dong ki than ki rat ki snong ki jongi dei namar baka 6 ke deul ne ke kernit ke bahan riu ke don kane ke jing itu ke bakerpang ke bal ai yangi girit pat ki badan ha kane ke dong satei lam ingi bat kham tam ha kane ke jela ke bi ke jongi ngisgo kemen sibun bangi im ha kane ke jaka ha kane ke khendau ha ke bakala don ke jing itu ke bakerpang nadu ki hima hadu ki rat kisim rat ki bangthai ki rat ki rang ba snong hadu ki dorbar snong bat ku tater cha ni sau sarong ya kani bat ka so bonong ipi baro ki pajba ki parado prasnam ki prasnong prathau ki badon
Dongin nang yai penek ya gane ka hok ka bangi la yo. Daga mensim ga jingi it. Daga mensim ga jingi teli ya phi baro. Kila bandan sibun ki jing keren. Kila bandan sibun ki jing persang ban penpat penpra. Kum kinong yalam. Kum ki sya yalam. Ngimdei ban sya yalam bakalai ka kum kita. Ngim hagane kari baro sikata. Meni advisor yang phi la keren. Kijai Benriu Karbi bagi im nge song yasa hagane gadong bagatai da ke jingi it ke jingi teli ke jingi long kawe gimpat US ngau bagandon kano ke jingi sho ayadat ke jingi kendrum kendram kanong isu kemen ban isu sarong bani i ban yos ngau kini kumunong mikmat ngadon ban pensngau pensengap ya gi para nong song senong baro bangin pene ya gane ke jingi long kawe ke jingi bangin penek ya kane kijing long sitli kijungi kadang bangin ang la ban kiu sya perang sakman kajing tu jong kam ka kade ban penitli ban penek pensa ya kariti ke dustur jong ki karbi hakane ka area hakane ka thain ka state bi ke jongi mana ke to ka sngi ngadang wan habaya keren bat ki he BJP syapang ka ILP syapang ka siksedel ka komiti kadang wan nganau ngai ki kiong ba kum kani ka government ba manta ka kwa ban penwan hag India ba ro ka wei ka ju ka ktin ka ju ka culture ka ju ka jingej ngana ngai kat ba phim patla ban penbiang ka ju ka climate habaro ka wei ki India kamde ka basuk ban penbiang ka ju ka culture ka ju ka jingej habaro ka wei ki India ka climate Meghalaya ka fair ka culture ka fair ka climate hapot Chennai ka fair ka culture ka fair ka climate tangnang ni ko tiru ka lai fair ka culture ka fair kata ka dei ka beauty lene ka jing I tenat jong ka demokrasi hapo India inga kerpa di samla bakum kene ka association de bat pene pensa kade ka wei ni ki benta ban kanek ban penyajan para jai ka wei ni ki benta ban yo ka jing hikai ka wei ki benta ban ya ka culture ka barim mar kino ki breu ki bamtip ya ka culture lajong kino jai breu ki bamtip ya ka akor ka buram ka practice lajong ki don hang ka don ga jingduna de ki breu batip ya ka culture ki de ki breu ki babiang ki breu batip ya ka riti ka dustur ka de ga jai breu ka ba sarong ka ba sarong nam ta ka riti ka dustur jang ki ka de jai breu ka ban ne ka bansa kubaong ai pi hakum kane ga banta pi ito iwe pi arab iwe pi singo jan iwe te kane ga kom organize jong pi ngakermen ba kanang bhana ka por se ka por batha ga jo ka por ngi kum golong mi khmat ngi sautanat ban arab ladang ya I ba kane ka jai menru kane ka association ka bapen ka train namta ka jing bang sautanat aman menjong ka siksedel MLA la batai ndre kadai tangka draft ngamtip namar haden bagi summit ka draft kinong mikmat nang ne kelawan sedelhi rengkat jong pi ngila kular hakmat jong pi ngila kular ngila kerpat yo chairman jong ka committee lamba ke jing tho jong pi hakato ka met bengile ikan do delhi ngi kerpat yo chairman jong ka committee banwan sang ni se selong ban ngap ikijing don kam ban ngap namar bang iklam ya opor ban ya kran baru chairman hang te Delhi ketu kesngi namar piru pisuwan lagawan te ndreu lawan sini man ngam tip pilai kendo na me kendo u lawan sini kini kesngi la sa simet hang ni lakot wong tang na Meghalaya don hadu arpenyo tribes ki bawan ni kendo baru tang na Meghalaya na do ki boro ki hajong ki karbi ki marngar kibabon kiba yakundoi ubat ulas nyokman hadu kata uang ba ngejing itnat jong ke Meghalaya kalong ba kino kibawan kendo badu ki persang ban yakun nam ta ka jaj benriu jongki they are trying to fight for their own community uang tos ngi orang kedua Delhi uang ngatno ke semtenat jingwan mar balikat kibawan ki kran bet nam ta ka bha ka miat jongki jaj benriu jongki that is kata ka de badon kampha nam ta ban amen ni ka siksedel namar nga ong ba ban amen ni ka siksedel hapo Meghalaya hi khamtam kasi jantia bat karohils ka siksedel ka badai ka wei na ki
Kadai kawai nak ke ain ke orang constitution within a constitution kabanya dai ke jai benreu. Te kano pan amen ek seksedil ki briu ke long kalong sensitive ki briu ke long emotional. Te karpat na ong charman karpat wepin sngap ha ya ke jingkarpat jong ki briu ha kano pan si mekarai. Anda kila dep kane ka consultation bagi wan ha kaleng-kaleng ki state mde atang Meghalaya. Ngidon kumba Chipotli ki district council Lai ha Assam, lai ha Meghalaya, nangta ha po lai ha Mizoram, bat kawai ha po Tripura. Te nda kila dep nang ne kin sawan ra Delhi kin sa amend kin sa bo biang ka bill ban discuss ha po parliament. Rồiจะทำปีก็Sebentar. Oh, hati. Oh, semua mo. Sebelum ingin bam dok pasti. Dia berbakla bam dok pasti belum Tentara apa yang Sai. bawa kemarin biar ini tang beri pakai kiat nanti. Bila kasih Okay. Lek bilang organizing mah culture team organizing ni. Baik. Bahap ni aset di luar kita. Ini kalau penengkam ini kalau penengkam pentung. Rai sing. Ini kalau penengkam yang ibu hati setrap. Cuba belum ini le kawan ni kan bahasa ni kawan.